Parlok borok ngadon hang ni mentah bangan pen i shepi ya kani karukom tai papo ke mobile. Kalau bangan penekam nak dengan ka keyboard ke mentah ka bangi ju penekam papo ki komputer ki jangi. Bak nang ban kloi ha ka batai ki message bat kini kita ke ba phi pla ban tho ki mobile. Pej mentah ngan tho hang ni ngan tho nang ni nga dang bam ya. Kalau mo phila banwan pej hang ni ha ka mobile ka pau ni em mentah. Pej hang ni mentah kapau nga dang bam cha nang ta shu ngan tho nga dei na po kasnong nong thliu nga dei na po ka snong nong thliu pej piu in em bakalong te kani ka dei ba ka kham kloi sibon e banye ka bangi ngi tai kane penangkam da ka mobile hang mentah kala save sibon e Bar kitiar ban connect ke dan kam tang wei OTG per new OTG mentah new OTG bang ju pedan kam lengkot bahasa ini tang ini bare ku beli sibon sa yale